Ka jingkieng dwar ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw, lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintending Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ba kin kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. La sngewthuh ba ka dang don kane ka jingtor na ki side jong kane ka jingkieng. Te ha kane ki sngi la don ki paralok ruh kiba la ïa pyntip, ba la sdang i shyrkhei kata ka rukom long rukom ban jong kane ka surok ba la shah ban poi ha jingkieng. Te kata ka daw mynnin pat de la don kiba la lap noh ba la khlem noh kata ka khyndew kaba na side bad ba sdang ban pyni ba u paya ruh u lah ban pra noh na ka daw ba kawei ka jingïaid jong ki kali na ka sngi sha ka sngi. Te kane kam dei ka issue kaba thymmai na bynta jong ngi, kane ka mat ngi la rah mynta la jan don kumba saw snem duna. Bad na ka ïing dorbar ruh ka nangta ngi la pyntip ïa ka sorkar ba na ka liang jong kane ka jingkieng kam long shuh na ka daw ba ki trok kiba ïaid, ki kali kiba ïaid ki la long khia palat ban ïa kaei kaba kane ka jingkieng ka lah ban kit. Te ka overload kaba ngi ong, kane kaba ktah palat ïa kane ka Shillong bypass baroh kawei bad ïa kane ka jingkieng dwar ksuid khamtam. Te hadien ba ngi la ïakren kumto hapoh assembly, ngi la leit inspection ruh bad ka department jong PWD bad na ka liang jong ka National Highway. Te ki la shna ïa ka jingkieng nar kaba ki ong ka Bailey Bridge kaba kot sha kumba 4 klur duna, kaba ki aiti sha ka BRO ban pyntrei ha kato ka por. Te kato ka jingkieng ruh ka khlem shan. Tang hadien khyndiat bnai kato ka jingkieng ruh ka twan noh. Bad ym dei ba na ka jingïaid bun than ki kali na ka daw ba ki kim pat lah ban teh lakam ïa ka jingkit palat pud jong ki trok kiba ïaid ba kit ki mar kiba pher ba pher. Te kane baroh khoit ka jingjot jong kane ka jingkieng ka dei na kato ka overload kaba ngi la ïakren na ka por sha ka por bad ka sorkar bad ha kajuh ka por ruh ba ngi la pynsngew bad kyrpad ïa ki ba sngewbha ban pynbeit ïa kane. Hynrei jan kat baroh khoit ki jingkieng kiba don ki lah ban twan noh. Te ha kane ka constituency Umroi ngi don ar tylli ki jingkieng kiba donkam ha. Kawei kane ka dei jingkieng dwar ksuid bad kawei kata ka jingkieng jong ka main dam hangtei hapoh Umiam. Te baroh ar tylli kine jingkieng kiba donkam palat na ym dei tang na ka bynta ka Shillong hynrei na ka bynta bad ka North East hi baroh kawei. Te hynrei ynda la kren makna ruh long ka don ka jingpynslem. Te kumba long mynta wat ïa ki trok ki khlem khanglad shuh ba katno ka jingkit namar shipor la buh ba kine ki jingkieng dwar ksuid kan kit noh tang 10 ton. Hynrei katkum ka report kaba ngi ïoh pat de na kine kiba peit khamtam kine ki engineers ki jong ngi la lap ba la kit ruh 60 ton, 70 ton ruh ha man ka sngi. Te khamtam ha ka por mynmiet, khamtam ha ki por ba ki kham duna kali kumto, te bun bah ki trok kiba ïaid bad kiba la kit palat pud palat na kata ka daw ka sator katne. Te khyndiat kaei phi don ban ong namar ngi ïohi ki kali naduh Umsning, ki kali ba leit shabar jong ka jylla ruh ki la shu ïeng hangtei. Te kaei ka jingkren jong u PD mynne u ong ba katei ban long biang ban ïaid kali ka shim por sa 6, 7 sngi. Te kaei phi don ban ong halor kata? Te ka jing ban ïaid kali ba kham khia kata ruh palat ïa ka 10 ton. Hynrei kan nang buh jingeh hi ba ki kali kiba khia kin ïaid nangne. Te katkum ka jingkren mynne wat lada kin shna da ka kynroh ban pynneh ïa kato ka khyndew katba ka lah. Te hynrei ba kin kali ki ban kit khia hi da ka mut la shem jingeh palat. Te na kata ka daw kan buh jingeh bha ïa ki paidbah jong ka jylla. Namar kine ki trok kiba bun ki lah ban hap leit sha na ka jingkieng dam ban kiew pat de lyngba ka Shillong. Kata ruh ka dang buh jingtieng hi namar ba katei ka jingkieng hangtei ruh ka la tor lypa. Bad na ka liang ka High Court ruh ka la buh restriction. Te hangtei ruh i ba kim don kata ka jingkitkhlieh kaba shisha ha kaba ban peit ïa kawei ka jingthew jong ki trok kiba kit. Namar kiba bun ki trok kiba ïaid mynta la shu ïaid beit kumto khlem thew. Te namar ba ïaid khlem thew te ym tip katno ka khia katno ka long. Te wat kiba wan nangtei na Guwahati ruh ngim tip katno ki khia. Kiba wan nangtei na thaiñ Jowai katno ki khia, kiba wan na thaiñ West nangtei ruh katno ki khia. Te kane ka jingkheiñ sting jong sorkar na trai, dei te ngi la i kylleng kylleng ki surok ki la tor lut, ki la jot lut, bad ki jingkieng kum kine ruh kin sa twan. Te ma ngan khmih lynti ba ka sorkar kan leh ei ei halor kane te nga la i shitom namar ba ha ka biang por ngi la pyntip sha ka sorkar. La lai snem tam ngi la pyntip sha ka sorkar kaba ïadei bad kane. Hynrei lada ka sorkar ha kat kano kane khyllipmat ruh la jan khyllem ba ka lah ban buh jingmynsaw wat ïa ki paidbah kiba ïaid hangto, lada ka sorkar kam kyndit mynta, te kan kyndit sa lano. Te na kata ka daw kane ka la lah ban ktah lut ïa ka Ym dei tang ka leit ka wan jong ki paidbah, hynrei ka marbam mardih lashai kaba ngi tieng eh. Mo, mynta ha kane por ba ki phah ïaid ïa ki trok ban kit marbam sha Shillong, pynïaid nangne na Shillong bypass. Ki udor sa ki marbam, namar ka bai kit la hap ban siew extra, hap ban siew tam sa kumba 8000 haduh 9000 tyngka shi kali. Te kane kan ktah ruh ïa ka marbam mardih. Te hangta kein kaba ngi tieng lashai sa ka dam ïa ka krak. Te sa krak sa ka dam te lashai ngin poi shaei kein. Kane ka jingkieng ar snem mynshuwa na ka liang jong ngi, na ki seng bhalang bad na ka liang jong ngi ki nongshong shnong kiba don shane ka thaiñ, ngi la pynsngew sha ka sorkar, ngi la bun kiba la ïohi na ki lad pathai khubor ha kito ki por. Te kumba long mynta kaei kaba jia mynnin, nga na ka khmat ka jong nga ïohi ha kito ki por ba khyllem, ka jingshisha la dei ban rkhie ïap ler, la dei ban ïathap kti shuwa. Te kaei kaba ngi ïohi ka long ba kane ka jingkieng ka dei ka don ha kata ka section 144. Naduh katu ka por la pyllait. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, section 144 ha ka artylli ka jingkieng, kawei kata ka Damsait bad kawei kane Dwar Ksuid. Te ma ka section 144 ka treikam ïa ki nonghikai, ka khlem treikam ïa ka ïap ka im jong ki paidbah. Te nangta sa kawei ka long ba kane ka jingkieng la dei shuh ban ai kyrteng da ka Dwar Ksuid. La dei ban ai kyrteng noh da ka Turti Bridge. Namar kam dei na ba ngi peit ki comments ngi ïohi ba dei na kita, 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 kam dei na Dwar Ksuid, kawei ka dei ba khlem trei bha. Te sa kawei, haba ngi phai pat, haba la khang pat mynta kumne ka jingeh, khamtam ma ngi kiba thied sying, nga dei uwei uba thied sying ha Bhoirymbong. Te ngan ïathuh lypa lyngba ki lad pathai khubor sha ki nongrep baroh khoit ba ka dor u sying mynta kan sa hiar dor. Ka dor u sying mynta ka dei 1200. Namar bym lait, ngi hap pyntai da kiwei ki kali rit, kan poi mynta 11 na 12 na 1000 tyngka shi mon. Te kan ktah bha ïa ki paid nongrep ki jong ngi. Kata kawei ka mei. Te balei ba ka khyllem, phi ïohi katu ka video ba nga ring mynnin ka dei ha ka por ba wan ki kali kiba overload kiba 14, 15 taïar. Lada phi peit bha katu ka video ba nga phah mynnin ka long ba ha ka por ba wan kitu ki kali ka khyllem. Wan wan kali rit ka skhem, wan biang namar arsien hatu phi ïohi ba khyllem. Ha kaba wan biang, tang shu wan biang ki trok ka khyllem khyllem biang. Te mynta sa shibit miet la thikna ba kan lut syndon noh hi katu ka katwal baroh kawei. Te kumba ngi tip ruh, na ka liang jong nga nga kren shai ba nga tang ngam kynnoh re ïa ka tnat PWD. Wat la da ki wan mynne kitu ki SE, EE ruh. Kaei kaba ngi ïohi ngi la dep kren hi ruh mynshuwa, phi la ïohi ki lad pathai khubor ngi la kren na ka por sha ka por. Ka dei ba ka don ka jingbymtreh jong ki ban shna ïa kane ka jingkieng kaba don hangne kawei, bad kawei ka jingkieng kaba don hapoh Wah Mkhen. Katba kiwei kiwei ki wah barit barit ki la shna jingkieng. Nangta sa kawei ka long ba ïa ka bai repair jong kane ka Bailey Bridge man u bnai la siew, kata thikna nga tip napoh maintenance nangta na Mawkhanu. Hynrei la siew beit ïa ka bai maintenance, ka bai repair, katba haduh mynta tang ar bnai ka ïaid naduh ka por ba tied ïa u Sohkymphor, ïa u Sohsnepkor. Ka ïaid tang ar bnai, hadien katu kam ïaid shuh, ka bai repair la siew beit haduh mynta. Katba kata ka jingkieng mynta ruh da phi peit dang close. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Umroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba dei ba kane ka jingkieng Dwar Ksuid, haba dei jong kane ka jingkieng jong ka NEC. Te ba juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na bynta ka jingchecking khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw.